Ai nguh ïa U Trai ïa kane ka por shisien, ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei ïa kane ka por kaba kordor, ïa kaba ngan wan sha phi ha kane ka miet kaba mynta ba ngin ïoh ban ïa duwai, ba ngin ïoh ban ïa mane lang ïa ka kyrteng ka jong U Trai Jisu. U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por hangno ba phi don, phi peit ba dei shim bynta ïa kane ka jingduwai ha kane ka miet. Nga ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa phi, ngeit ba U Blei un don ryngkat lang bad phi ha kane ka miet kaba mynta. Te hangno hangno ba phi don ha kane ka por, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka program jong ka jingduwai, ka program jong ka jingïasyllok lang ïa ka ktien ka jong U Blei bad ka jingduwai na bynta ki jingdonkam ki jong phi. Te sa shisien da ka jingïeit, da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth, nga pdiang ïa phi kane ka por sha kane ka program jong ka jingduwai, sha kane ka program jong ka jingïabynta ïa ka ktien kaba im ka jong U Blei. Hangno hangno ba phi don ha kane ka por, phi don ha ïing ha sem, phi don ha kano kano ka jaka ba phi peit ïa kane ka program, la phi peit marwei, pdiang ïa phi sha kane ka program jong ka jingshakri ha kane ka miet. Bad lada phi peit ryngkat ka ïing ka sem ka jong phi, ngi pdiang lang ïa phi baroh sha kane ka program jong ka ktien ka jong U Blei, lane ka jingïabynta lang ïa ka ktien ka jong U Blei kane ka por kaba mynta. Nga khot sngewbha ïa phi iwei pa iwei kane ka por, ki khun ka jong U Blei, ban ïashah bad nga ha kane ka por, ba ngin ïaleit ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ba ngin ïoh ban ïa duwai ruh ïa ki mat jingduwai kaba phi don ha kane ka miet kaba mynta. Bad kito kiba la ai lypa ïa ki mat jingduwai, ngin ïa duwai na bynta kito kiba phin sa share mynta ruh, phin share kine ki comment, ngan sa duwai lashibit ïa kita ki jingdonkam ka jong phi. Ngi sngewnguh shisha ïa U Blei. Ngi ainguh ïa ka jingpynïoh ka jong U Blei ïa ngi na kawei ka taïew sha kawei ka taïew, kaba ngi ïoh ïa kane ka lad kaba kordor kaba kum kane, kaba ngin ïoh ban ïa duwai lang, bad ba ngi ïohi shisha ïa ka kti ka jong U Blei, kaba U Blei jong ngi u long U Blei ba khraw, U Blei ba don bor, uba leh ïa ki kam ba, ki kam kiba khraw shisha. Bun ki paralok kiba U Blei u la leh isynei, hooid, hadien ka jingduwai, U Blei u la leh isynei, u la pynkhiah ïa ki, u la kyrkhu ïa ki, u la pyllait ïa ka jingim ka jong ki, u la leh shibun ki kam ba, don bun ki paralok kiba wan ban ai ka burom sha U Trai, ba ki wan ban ïathuh ïa ngi. Ha kaba ngi ïa duwai, U Blei u pynkhiah, ha kaba ngi ïa duwai, U Blei u pyllait bad u leh isynei. Te kane ka por ba mynta ruh ngi ngeit bad ngi khmih lynti ïa ki juh ki kam ba ki jong U Blei. Namar kumba ka ktien ka ong, U Blei, U Jisu, u nongpynkhiah jong nga bad jong phi u dei u juh uba leh mynnin ki sngi ïa ki kam ba, bad ba un leh mynta ka miet ruh ïa ki kam ba, bad ba un leh ruh lashai ïa ki kam ba. Te ha kano kano ka por ba phi peit ïa kane ka program jong ka jingduwai ka jong ngi, ba nga tip don bun ki paralok hadien ba la dep ka program ruh ki dang peit ïa kane ka program jong ka jingduwai, shibun briew dang leh kam ba ïa ki kumjuh, kumba u leh ïa phi kine, ïa phi ki paralok kiba phi don bynta ban ïa peit, ban ïa shah shkor ïa kane ka jingïaduwai lang ha kane ka por kaba mynta. Te U Blei un kyrkhu, U Blei un ai bor ïa phi hangno hangno ba phi don ha kane ka por ba mynta, kaba ngin leit ban ïa duwai kane ka por. Ngan ym slem ha kane ka por ba mynta, ngan ïa leit khyndiat ïa ka ktien ka jong U Blei, hadien kata ngin sa leit sha U Blei ka jingïaduwai lang ha kane ka por kaba mynta, ha kane ka miet. Te sa shisien ngi wan sha phi ban khot ban wer ïa phi ki paralok sa shisien. Ha kane ka por ka long ka lad ka kabu ïa nga ba ngan wan ban pyntip lang ïa phi ki paralok ha kane ka por kaba mynta ïa ki jingkyrkhu ka jong U Trai kaba U Blei u la arrange lypa, kaba um sa leh ei ei ïa kiba ngeit, kito kiba thngan bad kiba sliang ïa U Trai. Ha ka dei ka 7-8 tarik, lashai sngi Saitjaiñ bad lashai sngi U Blei. Kumba nga la pyntip ïa phi la kumba ar lai taïew, te ngi don ïa ka dei ka jingïaseng ïalap kaban sdang lashai sngi Saitjaiñ hangtai ha Ïew Rambrai, bad ruh ha ka sngi U Blei ngin don naduh ka por 10 shiteng mynstep bad ka jingïaseng kaba ar ha ka por 2 baje. Te da ka jingïeit bad da ka jingsngewkmen ngi khot ïa phi ki paralok hangno hangno ba phi don. Ngi khot ïa phi ban wan pyllait ïa ka por kaba kordor ka jong phi, wan ïawer lang ïa ki bahaïing ïa basem ka jong phi. Wan ban mad ïa ka jingkyrkhu da lade hi. Namar ba hadien ba ngi sa upload ïa ka ruh, to kan myntoi re, ngan ong ïa phi kan kham palat lada phin wan ban mad da lade hi. Namar phin sngew ïa ka presence ka jong U Blei. Nga kwah ban khot ïa phi sa shisien ha kane ka por. Hangno hangno ba phi don, wan ryngkat ki bahaïing ki basem jong phi, ïathuh lang ïa ki bahaïing basem, ïa ki paralok jong phi, khamtam ïa kito kiba thngan bad kiba sliang ïa U Trai, kiba pang ba shitom, kiba ïakynduh ïa kino kino ki jingïakynduh ki jingeh ha ka jingim. Ngi kwah ban khot sngewbha ïa phi sha kane ka program jong ka jingmane, ka jingïaroh ïa U Blei, ka jingduwai, ka jingshah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ba U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Ngi la pynkhreh ïa kane ka jingïaseng na bynta ban long ka jingmyntoi ïa ka jingim ka jong phi. Te sa shisien nga khot ïa phi, pyllait ïa ka por ka jong phi. Wat nym pynleh noh ei, wan da ka jingngeit, U Blei un kyrkhu. Lashai sngi U Blei. Trai un kyrkhu ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Ngin ïa leit noh sha ka ktien ka jong U Blei khyndiat ha kane ka por. Bad ngin sa ïoh ban ïa duwai lang ha kane ka por. Nga la kren ïa kane ka jinghikai ne ka ktien ka jong U Blei kumba nga la ong ïa phi. Naduh ba sdang, kane ka long kum ka jinghikai. Ha kaba ngin shah shkor ïa kane ka ktien ka jong U Blei kan ïarap shibun ïa ka jingim jong phi, phin sngewthuh ïa ka bor jong ka jingpynkhiah Blei. Ïa ka bor jong ka jingpynkhiah Blei. Ngi ainguh ïa ka jingpynïoh ka jong U Trai ïa ka jingim jong ngi na ka por sha ka por. Ba ngin ïohsngew bad ïa ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingïohsngew bad ïa ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, nga ju ong, nga ju kren na ka por sha ka por, ka long ka pynkha ïa ka jingngeit. Bad haba phi don ka jingngeit, phi la don lut kiei kiei baroh. Te kane ka por hangno phi peit ïa kane ka program jong ka jingduwai ha kane ka miet kaba mynta, U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por. Tang ngin ïa leit ban ïa bteng ïa kane ka jingkren ïa ka ktien, ka jingshah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, tang kawei ka point hangne, bad ngin sa ïoh ban ïa duwai noh ha kane ka miet kaba mynta. Ngi la ïa kren la kumba ar tylli ki point ïa kane ka jingkren, kane ka subject kaba nga ai kyrteng ka jingpynkhiah Blei. Ka jingpynkhiah Blei. Kaba mut ka jingpynkhiah ka jong U Blei ïa ki khun ki jong u. Ngi la ïa kren ïa ka point kaba nyngkong, kaba U Blei u pynkhiah ïa la ki jong ki briew. Bad ngi la ïa kren ha kane ka taïew kaba la dep, kaba U Blei u pynkhiah ïa ka pop jong ki briew jong u. Kaba mut U Blei u pynkhiah ïa ka pop jong uto u briew lane kato ka briew kaba wan phai sha U Trai da ka jingkylla, kaba mut U Blei un pynkhiah bad U Blei un map bad un sait noh da ka snam ka jong u ïa kato ka pop ka jong u lane ka briew. Bad mynta nga kwah ba ngin ïa leit ban ïa kren, nga kwah lada phi don Baibl ha kane ka por, katba nga nang kren ha kane ka jaka, ba nga ngeit ka long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Ha kane ka por, ka point kaba lai kaba ngin leit ban ïa kren hangne ka long ka jingpynkhiah ka jong U Trai ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ïa ki shnong ki thaw ki jong nga bad ki jong phi. Te kata ka dei ka point kaba lai kaba ngin leit ban ïa kren ha kane ka por, ka jingpynkhiah jong U Trai ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ïa ki shnong ki thaw. Te kane ka por nga kwah ban ïa kren ïa kane. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, ngi donkam shisha ïa ka jingpynkhiah jong U Trai ïa ka ri, ka jaitbynriew, ka state, ka jylla ka jong ngi, ïa ki shnong ki thaw ki jong ngi, kiba U Blei un pynkhiah bad ba U Blei un pyllait ïa ka jingim ka jong kane ka ri bad ka state ka jong ngi. Te kane ka por ngin ïa leit ban ïa pule na ka ktien ka jong U Trai, kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit kane ka bynta na ka ktien ka jong U Trai kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei ki khun ka jong U Blei. Na ka kitab kaba ar sha ki Chronicle, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 14. Nga kwah ba ngan ïa pule kane ka ktien ka jong U Trai bad ba nga ngeit skhem kane ka ktien ka jong U Blei kan long ka jingkyrkhu kaba khraw. Kaba ong kumne: Lada ki briew jong nga ïa kiba la khot da ka kyrteng jong nga kin pynriat ïa lade bad kin duwai bad kin wad ïa ka khmat jong nga bad kin phai noh na ki lynti bymman jong ki, kumta te ngan sngew na bneng bad ngan map ïa ki pop jong ki bad ngan pynkhiah ïa ka ri ka jong ki. Nga kwah ban kren ïa kine ki ktien ba ong, bad ngan pynkhiah ïa ka ri jong ki. Kane ka dei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ba ngin ïa kren ha kane ka por, ha kane ka miet kaba mynta. Ngin ïa duwai ba U Trai un pynkhiah ïa kane ka ri, ka state, ka jylla ka jong ngi, ki shnong ki thaw ki jong ngi. Ngi donkam shisha ïa ka jingpynkhiah Blei ban shu ïa kren, ban shu ïa kynthoh, ban shu ïa peit kai. Kam dei kum ki khun ki jong U Blei. Ka bynta ka jong ngi ka long ban duwai na bynta ka ri ka jaitbynriew. Ngi dei kita ki nongpynkynmaw ka jong U Trai. Ngi dei kita ki nongïaksaid. Ngi dei kita kiba ngin ïa duwai na bynta kane ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi ainguh ïa ka jingpynïoh ka jong U Trai. Ngi ainguh ïa ka jingpynlah ka jong U Blei ïa ka jingim jong ngi kumne kumba long. Trai un ïoh ban kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. Ha kaba ngi don ïa kane ka dohnud ba ngin don ïa kata ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh ba ngin duwai ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kane ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Lada ki briew jong nga ïa kiba la khot da ka kyrteng ka jong nga kin pynriat. Kaba nyngkong hangne ong lada ki briew jong nga ïa kiba la khot da ka kyrteng ka jong nga kin leh kumno? Kin pynriat. Kaba mut ba ngi donkam kum ki khun jong U Blei, ma phi ruh ki khun ka jong U Blei, pynriat ïa lade, pynriat ha khmat jong U Blei. Haba phi pynriat ha khmat ka jong U Blei, kaba ar ka ong, bad duwai, kin duwai. Kaba mut ba ngi donkam ba ngin duwai na bynta kata ka ri bad ka jaitbynriew. Ngi duwai ïa kane ka state, ka jylla ka jong ngi. Ngim lah ban len, ngim lah ban buhrieh. Ngi ïohi ïa ka jingshisha baroh. Ba ngi ju ïohi ki news, ki khubor kiba pher kiba pher ha la ka sngi. Phi ïohi ki jingjia kiba laiphew jait laiphew rukom, ki jingïaleh laiphew jait laiphew rukom. Phi ïohi kiba bun jait, nai batai nangne. Nga ngeit phi ïohi ïa kata. Ka ri ka jong ngi, ka state ka jong ngi, ka jylla ka jong ngi, shnong ki thaw ka jong ngi ki donkam ïa ka jingpynkhiah ka jong U Blei. Ki donkam ïa ka jingpynkhiah na ka kti ka jong U Blei. Hangno ba phi don ha kane ka por, ngin ïa mynjur lang ha kane ka por ba mynta ba ngin duwai na bynta kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ba U Trai un pynkhiah. Ngan ong ïa phi, wat nym shu hun tang ban shu peit kai lane ban shu ïa kdew kti, ban ïa kawang kti iwei iwei, em. Ka bali ka jong ngi ki khun ka jong U Blei ka long duwai. Ka Baibl ong lada ki briew jong nga te, lada ki briew jong nga kin pynriat ïa lade bad kin duwai bad ba kin wad ïa ka khmat ka jong nga. Haba ngi duwai ngi wad ïa ka khmat ka jong U Blei, kaba U Blei un isynei ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi, ïa ka state ka jylla ka jong ngi. Ba ngi ngi shakri U Trai ngi tip ïa kane. Hajar hajar ki briew ki ud ki lynñiar ki mad ïa ka jingeh ha ka jingim ka jong ki. Ki pang ki shitom, ki duk ki thngan, ki ïakynduh ïa ka jingeh kiba bun jait ha ka jingim ki jong ki. Ko ki khun ki jong U Blei, Ngi kwah ba ngin ïa duwai kane ka por kaba U Blei un ïoh ban pynkhiah noh ïa kane ka ri ka jong ngi na ka jingpang, na ka jingduk, na ka jingïaleh, na ka jingïakwah, ïa wad burom. Phi ïohi ne kine kiei kiei kiba jia. Phi ïohi kine kiei kiei kiba wan jia, kiba wan hap. Sawdong. La phi da ong ïa ka synshar ka khadar, phi peit. Phi da mih lah shaniah, phi da mih shaniah, you know. Phi da mih lah shaniah. Phi da phi peit ïa ki shnong ki thaw, da phi peit ïa ka imlang ka sahlang, phi peit ïano ïano ruh ka long kumta. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ki khun ka jong ngi, to ngin duwai kaba U Blei un isynei bad ba un pynkhiah ïa kane ka ri, kane ka state, kane ka jylla ka jong ngi. Peit juh juh ong kumne. Bad ba kin phai noh na ki lynti bymman jong ki. Ngi duwai don shisha ba bun bah ki briew kiba la suh khlieh ha kiei kiei ki kam sniew, kam thok, kam shukor, ka bamsap, ka bampong, ka thuh, ka tuh, ka thim, ka leh bor, ka leh sor. Phi ïohi ki jingjakhlia, ki jingjyrsieh, ki la ngam, ki la suh khlieh ha kita kiei kiei jong ka jingjyrsieh. Teng teng ngi la sngew dei te ha kata ka bym dei ruh. Wat ki la tip ba kam dei, hynrei pat de namar balei ba la shah tap matlah, u Soitan la sngew dei ïa kata ka bym dei. Ko ki khun ka jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Hangno ba phi don, ba phi ïohsngew bad phi shahshkor na ka ktien jong U Blei, to ngin shim ïa kawei ka sienjam jong ka jingngeit kum ki khun jong U Blei ba ngin duwai kaba U Blei un pynkhiah ïa kane ka state ka jong ngi, ïa kane ka ri ka jong ngi. Na kine kiei kiei, kine baroh kiba jia ha ka imlang ka sahlang, ngi donkam ïa ka jingpynkhiah ka jong U Blei. Ngi donkam ïa ka jingpyllait na ka kti ka jong U Blei. Shuh shuh kane ka ktien ka jong U Trai kaba ong kumne. Kumta te ngan sngew na bneng. Kane ka ktien ka jong U Trai. Ynda ngi la leh ïa kine kiei kiei kiba ka Baibl ka la hikai ïa ngi ba ngin nang ban pynrit sha U Blei. Ngin phai noh na kita ki lynti bymman baroh. Nangta ngin duwai, ngin kyrpad sha U Blei. Ngin khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai. U Blei u ong ba ngan sngew na bneng. U Blei un ïohsngew ïa ka jingduwai ka jong ngi. Nga ngeit U Blei un ïohsngew ïa ka jingduwai ka jong ngi ha kane ka miet. Ha kaba ngi duwai da ka jingngeit ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Trai un pynkhiah ïa kane ka state, ka jylla ka jong ngi na kine kiei kiei kiba wan jia, kiba wan long mynta. Na ka jingpait, ka jingpra, ki longïing longsem, donkam ïa ka jingpynkhiah. Na ka jingkulmar jong kane ka state, ka jylla, Trai donkam ïa ka jingpynkhiah. Na kane ka jingduk, na ka jingthngan, Trai un pynkhiah ïa kane ka state, ka jylla ka jong ngi. Namar ba ka Baibl ka hikai ïa ngi, ong, duwai. Ym dei ba ngin ïakren sah ïa kita ki jingeh. Hynrei ngin duwai, ngi don ïa U Kynrad jong ngi, ngi don ïa U Blei uba don bor jong ngi, ngi don ïa U Kynrad uba tip bad uba ïohi ïa ki jingdonkam ka jong ngi kaba man la ka sngi. Nga kwah ban ong ha kane ka por, ki khun ka jong ngi, hangno kaba phi don, ngin ïa duwai. Peit kaba ong kumne. Bad ba ngan map ïa ki pop jong ki. U Blei u don bor ban map ïa ki pop, kumba ngi la dep ïakren ha kane ka taïew ba la dep. U Trai un map ïa ki pop jong kane ka ri, ka jaitbynriew ka jong ngi. Trai un map ïa ka pop jong ki nongsynshar khadar. Trai un map ïa ka pop jong no ri jong no kiba la shu khlieh ha ka duna kaba sniew. Kum ki khun jong U Blei, ym dei kaba ngin shu kwang maw ïa ki, ym dei kaba ngin shu kren ïa ki. Hynrei ngin duwai kiba U Blei un map ïa ka pop ka jong u lane ka jong ka, ong ka ktien ka jong U Blei. Te hangno hangno ba phi don ha kane ka por kaba mynta, nga khot ïa phi ba nga ïawer lang ïa phi sha kane ka jingduwai na bynta kane, ïa kane ka ri ka jong ngi, na bynta kane ka state, ka jylla ka jong ngi, na bynta kine ki shnong ki thaw ki jong ngi, kiba U Blei un ïoh ban pynkhiah ïa kane ka state, kane ka jylla ka jong ngi. Shuh shuh kane ka ktien ka jong U Trai kaba ong kumne, bad ngan pynkhiah ïa ka ri jong ki. Te ngin ong ha kane ka por, bad ba U Trai un pynkhiah ïa ka ri ka jong ngi. Bad ba U Trai un pynkhiah ïa ka state, ka jylla ka jong ngi, ïa ki shnong ki thaw ka jong ngi, ïa ki longïing ki longsem ka jong ngi. Ba U Trai un pynkhiah, ba U Trai un pyllait. Ngi donkam shisha ïa ka jingpynkhiah Blei. Ngi la ïohi, lymda don kata ka jingpynkhiah Blei, ngim lah leh ei ei. Phi ïohi ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew. Ngim lah leh ei ei. Ngi donkam ïa ka jingpynkhiah ba na ka kti ka jong U Blei uba im. Te kane ka por kaba mynta ki khun ka jong U Blei ngin ïa duwai lang ha kane ka por, ngin ainguh ïa U Blei. Namar kane ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ïa pule kane ka por, nga ngeit ba U Blei u ïoh ban kyrkhu, U Blei u ïoh ban ai bor ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei ki khun ka jong U Blei hangno hangno ba ngi don ba ngi peit ïa kane ka program jong ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu, U Blei un pynkhiah, U Blei un pyllait ïa phi bad ïa ka jingim jong phi, ka ïing ka sem ka jong phi. Te kane ka por ngin ïa duwai, kaba nyngkong eh nga tong ngin ïa duwai na ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngin ïa duwai ma kane ka state ka jylla ka jong ngi. U Blei u ïoh ban kyrkhu, U Blei u ïoh ban pynkhiah, U Blei u ïoh ban pyllait, U Blei u ïoh ban pynim ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. To ngin ïa duwai lang ha kane ka por ba U Blei u ïoh ban kyrkhu, ha kane ka por ba U Blei u ïoh ban pynkhiah ïa kane ka ri, ïa kane ka state ka jylla ka jong ngi. Trai Jisu, nga wan sha me Blei bad nga ainguh ïa me Trai ha kane ka por. Me long U Blei ki kam bah, me long U Blei ka jingpynkhiah, me long U Blei jong ka jingpyllait, me long U Blei jong ka jingpynim, me long U Blei uba tip bad U Blei uba ïohi na ba sdang sha ba kut, A Blei. Trai, nga wan sha me Blei ha kane ka por bad nga ainguh ïa ka jingbha bad ka jingkhraw ka jong me. Me long U Blei ba ïaineh, me long U Blei uba tip naduh ba sdang sha ba kut, A Blei. Nga wan sha me Trai, me nga da duwai noh ïa kane ka ri, kane ka state ka jylla ka jong ngi ka donkam ïa ka jingpynkhiah ka jong me ko Trai. Pa ba ïeit, naduh ki nongïalam, A Blei bakor, Trai, ki nongsynshar, A Blei bakor, nga da kren ïa ka jingpynkhiah, nga da kren ïa ka jingpyllait, nga da kren ïa ka jingpynim ba men map ïa ki pop jong kane ka state, kane ka jylla, jong kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi baroh khoit, A Blei. Na kano kano kaba sniew, na kano kano kaba bymman, A Blei. Pa bakhuid, nga wan bad nga aiti noh Trai sha me Blei ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi Trai, ka don ka jingpynkhiah, ka don ka jingpyllait, ka don ka jingpynim Blei ka jong me ko Trai. Tap bad ka snam ka jong U Jisu Khrist, A Blei. Aiti noh sha me kane ka khun jong me Blei bakor Trai. Ha kane ka por kaba mynta kaba ïa ïeng lang ban duwai namar kane ka ri bad ka jaitbynriew ko Trai, kyrkhu ïa kane ka state ka jylla ka jong ngi Trai. Kyrkhu ïa ki shnong ki thaw, A Blei, kiba don ko Trai hapoh kane ka state ka jylla ka jong ngi, A Blei. Pynim, A Blei bakor Trai, ba kano kano ka jingpat ka jingpra, kano kano ka jingïaleh Trai, kan leit noh sngewbha, A Blei. Kan don ka jingpynkhiah, ba kan don ka jingpyllait, kan don ka jingthaw thymmai noh ko Trai bakor. Ba me ong ba ngan sngew na bneng haba ki briew jong nga ki duwai, ki pynrit, ki wad ïa ka khmat jong me ko Trai, me ong ba ngan sngew na bneng. Map noh ïa ki pop jong kane ka ri, kane ka state ka jylla, kata ka shnong ka thaw, A Blei. Trai, kane ka por ngi duwai ïa ka jingsait ka snam jong me Trai. Ngi duwai ïa ka jingpynkhiah, A Blei. Ngi da duwai ïa ka jingpynkhiah jong me ko Trai, ba me kular ban pynkhiah ïa ka ri ha kaba ki briew ki duwai. Trai, ngi da duwai ïa ka jingpynkhiah jong me ko Trai ïa kane ka state ka jylla jong ngi Trai. La ka long ïa ka kamai kajih, ka bylla ka sngi ko Trai. Trai, ka jingriewspah riewphew, A Blei, ba kan long kane ka state kane ka jylla, A Blei. Trai, pynkhiah na kane ka jingduk ka jingkyrduh, pynkhiah na kane ka jingshamram shamshah, pynkhiah na kane kiei kiei kiba jia, pynkhiah na kane ka jingpait ka jingpra, pynkhiah na kane ka jingïaleh markynti ha kane ka state ka jylla, kane ka ri ka jaitbynriew, A Blei. Trai, nga wan sha me Trai kane ka por na ka jingngeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Me long U Blei ki kam bah, me long U Blei jong ka jingpynkhiah, me long U Blei jong ka jingpyllait, A Blei. Hangno hangno ko Trai ba ïeit jong ngi Trai, ba ki khun jong me ko Trai ki don, A Blei, kiba shah ban khia ha kiei kiei ka jingïakynduh, ka jingïashem, ka jingim, A Blei, ha kane ka miet, A Blei, kan don ka jingpyllait luid ko Trai, met bad mynsiem, A Blei. Nga ainguh ïa ka jingpynkhiah, A Blei, ka jong me Trai. Da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth Trai, nga wan sha me Trai, nga wan bad nga ainguh ïa me Trai, nga wan bad nga ïaroh ïa ka jingbha bad ka jingkhraw ka jong me, U Blei ki kam bah. Khublei shibun Trai ïa ka jingpynïoh jong me ko Trai ïa kane ka por kaba kordor kaba ngi don ha kane ka miet kaba ngin shahshkor ïa ka ktien, ba ngin ïoh ïa kane ka por ba ngin ïoh ban ïa duwai lang kumne, A Blei bakor. Nga ai sha me ka burom bad ka jingpyndonkam baroh. Bad ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth Trai, nga da duwai noh ba ngan aiti noh sha me Trai. Ai sha me ka burom baroh Trai, kyrteng U Jisu. Amen. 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 Blei un kyrkhu ïa phi kane ka por, ki khun ka jong U Blei, hangno phi don. Kumba ngi la ïa duwai kane ka por, naba da kane ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, ka ri ka jaitbynriew jong ngi ka donkam ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai. Ym dei tang mynta ngin ïa duwai. Khot ïa phi ki khun ka jong U Blei hangno hangno ba phi don, ngin duwai ba kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. ba U Trai u ïoh ban pynkhiah ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, ba U Trai un pyllait noh na kine kiei kiei kiba ngi ju ïakynduh, kiba ngi ju ïa ïohi na ka por sha ka por. Na kine kiei kiei ki jingshah lehbeiñ, jingshah ñion beiñ ruh, Trai un pynkhiah noh ïa kita. Ngin ïai duwai sha U Blei. Blei jong ngi long U Blei ba khraw, Blei ba don bor. Te kane ka por kaba mynta ngin leit ban ïa duwai kine ki mat jingduwai tang khyndiat hangne. Ngi don tang ar sien duwai ba ngin ïa duwai kine ki mat jingduwai mynta hangne. Bad nga kwah ba ngin ïa duwai na bynta jong phi lang baroh kine ki paralok kiba donkam ïa ki jingduwai, kiba phi phah ïa kine ki mat jingduwai ha kane ka comment hangne. Ngin sa ïa duwai. Te shuwa kata nga kwah ba ngan duwai shuwa kine ki mat jingduwai kiba katto katne. Ngin ïa duwai tang ar sien duwai ïa kine ki prayer point kiba la don lypa. Nga kwah ba ngin ïa duwai kane ka por. Kaba nyngkong ngin duwai na bynta ine i Kong Apkhmih Khamdeit. Ine i dei i kong iba ainguh ïa U Trai kaba U Blei u la pynkhiah ïa i na ka jingpang mihsnam. Ngi kynmaw ngi duwai last week. Ine i kong iba don kane ka jingpang mihsnam bad ngi ainguh ïa U Trai ha kane ka miet hi. Lashai ka sngi i ong ba i la ïoh ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai na kane ka jingpang mihsnam. Ainguh ba sngewnguh, U Blei jong ngi long Blei ba ki kam bah. Te ngi ïoh ban ïa ainguh lang ïa U Trai namar kane ka jingleh kam bah ka jong U Blei ïa ine i Kong Apkhmih Khamdeit. Kaba U Blei un nang ri nang bat ïa ka jingim ka jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi kong, ïa ine ha U Jisu, thrang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi, wat nym lehkai. Nga kwah ban ong ïa phi, don bun ki briew ki la ïoh khiah na ka jingpang, hynrei ki pang biang, ki ïoh biang ïa ka jingpang, ki ju kylli ne ka jingkylli, balei pastor, na kaba ngi phah duwai ha kano ka por ngi la ïoh khiah bad ngi pang biang. Tang kawei ka jubab kaba ngan ai ïa phi ka long, phi la phai dien ma phi. Phi la kheiñ sting. Namar don ki briew haba ki la ïoh khiah ki kheiñ sting noh. Ta ka daw kata ka jingïeit jong U Trai em ka la long blat noh, ki la jngai noh. Ki la sdang ban rung biang, syntuid biang sha kita kiei kiei jong ka pyrthei. Te phin kynnoh ïano, phin kynnoh ïa lade. Ngan ong ïa phi ki khun ka jong U Blei, ha kaba U Blei u la leh isynei ïa phi, ha kaba U Blei u la pynkhiah ïa ka jingim ka jong phi, ïaineh ban sngewnguh ïa U Blei. Don shisha bun ki briew, haba ki phah duwai, shah duwai, pan ïa kano kano, Blei, ki pan da ka jingïam, da ka jingduwai shisha shisha, ki da aiti. Haba U Blei u jubab, bad U Blei u la ai, hadien pat de, ynda ki la ïoh nangto, ki klet noh ïa U Blei. Ki klet ban sngewnguh, ban ainguh ïa U Blei ruh ki klet. Te khublei shibun ïa i Kong Khamdeit, i Kong Apkhmih, phi wan ban ainguh ïa U Blei, Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Namar ngan ong ïa phi, ka jingpynkhiah ka wan, phin phla shuwa, ka jingpynkhiah kan sa nang bud nadien. Phla shuwa. Haba phi phla bad phi don ka jingngeit. Ka Baibl ka ong kumne. Na ka shithi sha ki nong Rom lynnong 10, dkhot kaba 9 ka ong, ngeit da ka dohnud, phla da la ka shyntur. Ngi hap ban phla da la ka shyntur haba phi ngeit. Da ka daw, kane ka jingainguh ïa U Trai ka long kaba donkam na kiba donkam palat. Bad kumjuh ngi duwai na bynta ine ka jingpang syngkai kaba don mynta ha ka met ka jong ngi. Ngi duwai na kane ka jingpang syngkai, na ka jingsuh ha Trai kpoh, ngin ïa duwai kane ka por. Nangta kaba ar ngin duwai na bynta ine i Kong Jainington Kurbah. U Trai un bat skhem ïa u ban ïaineh skhem ban shakri ïa U Trai, ban ïeit ïa U Blei. Blei un kyrkhu ïa phi ba ïaineh bad U Trai ha ka jingim ka jong phi kaba man la ka sngi. Blei un nang ai bor ïa phi, phin nang san ha la ka sngi ha ka jingai ka jong U Blei. Nangta ngi duwai na bynta ine i Bah. Te kaba lai ngin duwai sa shisien ine i Bah Lamin mo. Ngin duwai khadduh mynta ine i Bah Lamin, bad ngi ngeit ba U Trai un pynkhiah beit. Nga ngeit na ka liang jong ki bahaïing ruh phi dei ban sngewthuh ba ngi duwai, kaba la ong ïa phi nga duwai arsien. Ym dei shuh ban nang kyrpad ïa kajuh, donkam sa ba ngin ainguh, ngin pynbna ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai. Ngin duwai ine i Bah Lamin, iba shah teh shah khum ha ka kiad. Ngi kynmaw ngi la ïa duwai ngi ka taïew ba la dep. Ine i Bah Lamin, bad mynta ngin duwai, ngin break sa shisien ïa ki mynsiem ba bymman, bad nga ngeit skhem Trai un pyllait ïa i. Nangta kaba saw, ngin ïa duwai ngi ka por ine i Kong Empress Gashnga. Ba U Trai un pyllait luid ïa ka na ki jingpang, na ki jingteh ha ka jingim. Ngin ïa duwai ba U Trai un pyllait luid. To ngin ïa duwai na ki saw tylli ki mat jingduwai, ngin pynbna ïa ka jingpyllait, ngin pynkhiah bad ngin ïa ainguh lang, ki don kiba ainguh hangne, bad ngi don ban kren ïa ka jingpynkhiah ka jong U Trai kane ka por. To ngan ïa duwai lang. Trai Jisu, nga wan sha me Blei, nga ainguh ïa me Trai kane ka por, kane ka khun jong me Blei jong u Trai. Pa, me nyngkong ap khmih kham dei, A Blei. I wan sha me Trai kane ka por ban ainguh ïa me Trai ïa ka jingbha kaba me la leh ïa ka jingim, kaba me la pynkhiah na kane ka jingpang, na kane ka bleeding, A Blei jong u Trai. Nga ainguh Trai ïa kane ka jingmih snam, A Blei bakor, me la pynkhiah ko Trai. Bad Kynrad bakor, ïa kane ka jingsuh, A Trai kpoh, kane ka jingthut kaba wit, Trai, kan da leit duh snoh shisyndon naduh mynta hi, A Blei jong nga. Bad kumjuh Trai, nga duwai ïa i Bah Jainington Kurbah ha kane ka por, men bat skhem ko Trai u ba un ïaineh ha me da ka dohnud bad da ka mynsiem baroh, A Blei, ba ym shah liat shuh ha kano kano kaba sniew, ba kano kano ka buit ka bor ka dujok kan leit noh na u syndon, A Blei. Trai, me nga da duwai na ka bynta i Bah Lahmien ha kane ka por, ïa kane ka mynsiem ka jingshah teh shah khum, ïa ka jingdih kiad tang lang, A Blei. Trai, nga da knieh kynthep noh ïa kane ka mynsiem bad nga wallam noh sha me Trai ha kane ka miet hi Trai. Kan don ka jingpyllait luid, kan don ka jingtap, ka jingsait noh bad da ka snam ka jong u Jisu uba na Nasareth ko Pa, ba kan long noh Trai ïa ka jingim ka jong u Bah Lahmien ha kane ka por. Knieh kynthep ïa kane ka mynsiem ban wallam sha me Trai. Pynkdiah noh, pynkheiñ noh ïa kane ka mynsiem ka jingdih kiad tang lang baroh, A Blei. Da ka kyrteng ka jong u Jisu, la pyllait luid ko Trai, me ong ïa kiwei la ai ka bor ban knieh kynthep na ka ding. Trai, nga knieh kynthep ko Trai na i Bah Lahmien, A Blei, bad nga wallam sha u Jisu bad la pyllait luid noh na ki jingteh, na ki jingkhum baroh. Da ka kyrteng ka jong u Jisu. Trai, nga da duwai ïa i Kong Empress, A Blei bakor Trai. Kong Empress Gashnga ha kane ka por, A Blei, nga da kren ïa ka jingpynkhiah jong me ko Trai, ïa ka jingpynim, ïa ka jingsait phar ka snam jong me ko Trai, ïa ka bad ïa ka ïing ka sem jong ka baroh kawei. Ba ka ïing ka sem jong ka Trai ba kan ïoh khiah, ba kan ïoh im, ba kan ïoh tip noh ïa ka jingshisha na ka ktien ka jong me, A Blei. Aiti noh sha me Trai kane ka por, me long U Blei ki kam ba, me long U Blei jong ka jingpynkhiah, me long U Blei jong ka jingpyllait. Trai, nga wan bad nga ainguh ïa me Jisu kane ka por. Trai, nga ainguh ïa me Jisu bakor ïa ka jingpynkhiah jong me Trai. Khublei shibun Trai ïa ka jingpyllait luid jong me ko Trai. Bad da ka snam ka jong u Jisu Trai nga da duwai noh. Khublei shibun Trai, kane ka por me sngew ïa ka jingduwai. Kyrteng u Jisu nga duwai. Trai Jisu, nga ainguh ïa me Trai. Ngi dei bteng ban ïa duwai kane ka por. Barit ong i. Ngin ïa duwai mynta, ngi bteng ban duwai mynta ïa i Kong Kham Kmen, Kemmibaid, Kemmibaid, Kammibaid Sutnga. Ba don ka jingtlot, nangta ka jingdap shadem i khun jong ine, iba don ka jingtrai. I nga kwah ban ong kine ki paralok mo. Sa bang ka kita. Nga kwah ban ong kine ki paralok sngewbha ban da phi phah ïa ki mat jingmai phin da thoh bha, ba balei ba ju ong duwai namta ita, duwai namta kaei. Nga kwah ban request ïa phi ha kane ka por ba nga ngeit ba phin thoh bha, phin da mention bha, khnang ba ngan sngewthuh mo. Phi kwah ban duwai ïa lade ne, phi kwah ban duwai ki khun lane ïano mo, te nga la shu thoh hangne. Duwai namta ine i Kong Khamnibaid Sutnga. Ba don ka jingtlot, ka jingdap shadem. Te nga ngeit duwai ïa phi ne i khun ne ïano ngam sngewthuh shuh, namar phi la thoh hangto. Nga kwah ba phin thoh bha, nangta ngi duwai namta ine i Weriansi Roini. Ainguh ïa U Trai namta ine ruh, ine i kong i wan ban ainguh sha U Trai na ka jingpynkhiah ka jong U Trai. U Trai u la ai ka jingpynkhiah, U Trai u la ai ka jingpyllait luid ïa ka jingim ka jong i. Nangta kane kaba khatduh nga kwah ban ïa duwai hangne i Kong Koldaris Mawtlup. Iba don ïa ka jingjyrhoh ine i khun jong i, ngin ïa duwai kane ka por, kan don ka jingpynkhiah, kan don ka jingpyllait luid ka jong U Trai ïa mynta kine ki, namta ine i khun jong phi ruh kong, ngeit shaniah ha U Trai. Te kane ka por ba mynta ngi leit ban ïa duwai kine ki lai tylli ki mat jingduwai. Ngin ïa duwai kine da ka jingngeit ba ngi duwai ban ainguh namta ine i Kong Weriansi Roini ba U Trai u la pynkhiah ïa i na kane ka jingsuh. Ngi da ïa duwai ïa i ha kane ka taïew ba la dep, ngi kynmaw. Bad U Trai u la pynkhiah ïa i, bad mynta i wan ban ainguh U Trai, ngi ngeit ba U Blei un bat, U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong ka. Ha kane ka por kaba mynta U Trai un kyrkhu ïa phi, U Trai un pynkhiah ïa ka jingim ka jong phi. To ngin ïa duwai lang kane ka por. Trai Jisu, nga wan sha me Blei kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Nga kren ïa ka jingpyllait, kren ïa ka jingpynkhiah, kren ïa ka snam jong me Blei. Kan tuid noh, kan tap noh Blei jong U Trai. Da ka snam jong me Blei jong U Trai nga kren ïa ka jingpyllait luid, nga kren ïa ka jingpynkhiah, kren ba da ka snam ka jong me. Me long U Blei ki kam ba, me long U Blei ka jingpynkhiah, me long U Blei jong ka jingpynim, me long U Blei ba tip bad ba ïohi na ba sdang sha ba kut, A Blei. Nga wan sha me Trai bad nga ainguh ïa me Jisu ba kordor Trai kane ka por. Me long U Blei ki kam ba, me long U Blei jong ka jingpynkhiah, me long U Blei ba tip bad ba ïohi, A Blei. Nga wan sha me Jisu. Nga aiti noh sha me Trai Jisu ba kordor kane ka khun ba Trai, na kano kano ka jingteh, na kano kano ka jingkhum, na kano kano ka jingpang kaba don ha ka jingim jong u Trai, ka long ba la leit noh da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth, A Blei. Nga kren ïa ka jingpyllait luid, nga kren ïa ka jingpynkhiah jong me ko Trai. Ba ka snam ka jong me ko Trai kan tuid, A Blei, ka snam ïa u Trai kan pynkhiah bad kan pyllait luid ïa ka jingim ka jong ki, A Blei. Trai nga kren, nga release noh da ka snam ïa ko Trai. Pami ïa jong u Trai kane ka jingpang, kane ka jingteh, kane ka jingkhum, kane ka jingdit, ka jingwah baroh khoit. Trai, kin da leit noh, A Blei ba kordor, ba ngi ainguh, ba ngi sngewnguh ïa me, A Blei jong u Trai. Ïa kaei kaba me la pynkhiah, ïa kaei kaba me la pyllait, ïa kaei kaba me la pynim, A Blei, ïa kane ka khun jong me, A Blei. Nga ainguh ïa me, me sngew ïa ka jingduwai Jisu ba kordor Trai. Wan sha me Blei kane ka por, bad da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth. Me long U Blei ki kam ba, me long U Blei ka jingpynkhiah, me long U Blei jong ka jingpyllait, me long U Blei jong ka jingpynim, A Blei. Ai sha me ka burom bad ka jingpyndonkam burom baroh Trai. Kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth Trai nga duwai noh bad nga aiti noh ïa u sha me Blei ba kordor. Kyrteng U Jisu nga duwai, nga pan bad nga ainguh. Amen, amen, amen. Trai, nga kyrkhu ïa phi kane ka por. Ngi dei bteng ban ïa duwai kane ka por, nga kwah ba ngan duwai na ka bynta jong phi. Hooid, shibun kine ki comment kiba don hangne, kiba phi la ai, phi la phah hangne. Ngan duwai kaba U Blei un pynkhiah, U Blei un pyllait luid ïa ka jingim ka jong phi mo. Shibun kiba don kine ki comment hangne, nga kwah ba ngan duwai, shen duwai da ka jingngeit ha kane ka por. Blei un pynkhiah ïa phi, don hangne kiba pang ba shitom, don ka jingsuk, don ka jingthar, don kano kano ka jingshah teh shah kum. Bun jait ki jingïakynduh ha ka jingim ka jong phi, bad nga kwah ba ngan duwai kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth. Bad ba ngan duwai da ka jingngeit kane ka por, Blei un pynkhiah ïa ka jingim ka jong phi. Shuwa kaba ngan leit ban duwai na bynta kine ki mat jingduwai kaba don hangne, kine ki comments ka jong phi, ka don ki jingpynsngew ha ka dohnud ka jong nga kane ka por, nga kwah ban ong shuwa kane kawei ïa phi. Ka don ha dohnud ka jong nga kane ka por, nga kwah ban duwai ïa ka um. Hangno hangno ba phi don mynta, shim ïa ka um ha ka pela, lane ha kano kano kaba phi kwah ban buh, ngan duwai na kane ka jaka kata ka um, da phi don ka jingpang, don kano kano ka jingthait jingjrem ha ka met ka jong phi. Phin sa dih ïa kane ka um hadien kaba ngan duwai, ka don ka jingtrei ka jong U Trai. Ka don ka jingpynsngew hapoh ka dohnud ka jong nga. Don na pdeng jong phi, hooid, kaba nga ju leh ïa kane na ka por sha ka por. Hangno hangno ba phi don mynta, ngan ïai ap ïa phi. Kat haduh ba phin leit wad ïa ka um ha ka klad lane ha kano kano ka, ha ki jaklong ki jong phi. Phin buh ïa ka um hangto, katba ngan nang duwai na kane ka jaka, kan don ka jingpynkhiah ka jong U Blei. Te kane ka por ngan nang duwai ïa kine ki comments hangne, bad phin nang pynkhreh ïa kata, hadien kata ngan sa ïa duwai na bynta kane ka um kaba phi la buh, ka um lane ka umphniang. Phi lah ban leh kano kano, ka umphniang ruh phi lah ban shu theh ka pela lane ka klad lane kano kano ka kynja bul. Bad ngin duwai na kane ka jaka da ka jingngeit, bad ngi ngeit U Blei un trei ki kam ba. Balei kaba nga ong kumta, namar don bun bah kiba U Blei u leh kam ba ka um, bad ka umphniang. Namar kane ka dei ka symbol kaba U Trai u kren, bad U Trai u leh ïa kane. Bad u ong ba ki dak kin bud ïa ki bangeit, ha kaba ki leh ka long kumjuh. Te kane ka por lada phi donkam ïa ka um, phin buh ka um, lada phi donkam ka um bad ka umphniang ruh leh kumta. Te katba phi nang pynkhreh ïa kata, to ngan nang duwai na bynta kine ki prayer request kiba don hangne ha ka comment hangne, te phi nang pynkhreh ïa kata, bad ngin sa ïa duwai hadien kane. To ngan ïa duwai na kine ki comment hangne, shibun bah katkum ki jingdonkam ka jong ki, to ngin ïa duwai lang. Trai Jisu, nga wan sha me Blei ba kordor Trai kane ka por, kine ki khun jong me Blei ba kordor Trai kiba phah ïa kine ki mat jingduwai kiba bun hangne Blei ba kordor, katkum ki jingïashem, ki jingïakynduh, ka jingim ka jong ki Blei, kiba pang ba shitom Trai, kin ïoh khiah. kiba shah teh, kiba shah khum, Trai, kin leit noh, A Blei bakordor. Trai, kano kano ka jingthait, ka jingjrem ha ka met kan leit noh, A Blei. Kino kino ki jingmlien kiba sniew kiba don ha ka jingim, Trai, kin leit noh, A Blei bakordor. Kan don ka jingpyllait luid, ka jingsuh, ka jingthar, A Blei, kan leit noh na ka met jong u, Trai. Kano kano ka jingpait, ka jingpra ha ka ïing ka sem kan leit noh, kan wan ka jingpynkhiah jong me, ko Trai. Papa, ïa kine ki khun jong me baroh, ka jingduk, ka jingkyrduh, ka jingshamram shamshah baroh, A Blei bakordor. Nga da duwai ba men leh ïa kine ki khun jong me baroh, A Blei, kiba don, ko Trai, kine ki comments, A Blei, ba don bor kane ka por. Nga kren ïa ka jingpynkhiah jong me, nga kren ïa ka jingpyllait bad ka snam jong U Jisu. Trai, kan long ïa ki, Trai, hangno kaba ki don kane ka por. Kan don ka jingtreikam ba, kan don ka jingpynkhiah bad ka snam ka jong U Jisu uba na Nasareth, ka jingpang, ka jingring, ka jingsuh, ka jingthar, ka jingbit, ka jingwah, ka jingduk, ka jingthngan. Papa, ïa ki mynsiem ba bun jait kiba pynwit ïa ki khun jong U Blei ha kane ka por, kin leit shnong ïa ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth. Trai, nga kren ïa ka jingkam ba, nga kren ïa ka jingpynkhiah, nga kren ïa ka jingpyllait bad ka snam ka jong U Jisu. Kan long ïa ki khun jong me, ko Trai, hangno kaba ki don, A Blei, ba kin mad ïa ka jingpynkhiah, kin mad ïa ka jingpyllait, kin mad ïa ka jingpyriam jong me, ko Trai. Ha kane ka miet hi, A Blei jong u Trai, kano kano ka jingpang, kano kano ka jingteh, kano kano ka jinglynga, ka jingpisa mynsiem kan leit noh na kine ki khun ka jong U Blei. Kan don ka deliverance, kan don ka jingpynkhiah jong me, kan don ka jingpyllait jong me, ko Trai. Hangno kaba ki don, A Blei, ki jingïakynduh, ki jingïashem, ki jingim jong ki, A Blei, kin da leit noh, kin da leit noh, kin da leit noh shnong, ko Trai. Kino kino ki mynsiem, ki buit, ki bor, kan da jok baroh, kiba pyntieng, pynsmit, pynma baroh, pynshyrkhei kane ka por, kin leit noh shnong da ka kyrteng ka jong U Jisu. La pynkdiah, la pynkheiñ noh bad ka snam ka jong U Jisu ïa ki mynta hi, mynta hi, ba kin dei ban leit noh shnong kine ki jingteh, kine ki jingkhup, kine ki jingbit, kine ki jingwah baroh. Bad ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth, nga pynkdiah noh ïa kine ki mynsiem ba shukor baroh. Ïa ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ainguh, Jisu bakor jong u Trai. Amen. Amen. Kane ka por nga kwah ban ong ïa phi, ngin ïa duwai na bynta ïa ka um, nga ngeit phi la pynkhreh, ïa ka um, ïa ka umphniang. Hangno hangno ba phi don ha kane ka por, ngeit ngan duwai, phin shu bat ma phi, lada phi don ka um bad ka umphniang bad ka kti jubei, kti kamon, kti kadiang, da ka jingngeit. Ngan duwai na kane ka jaka bad ngan ong ïa phi, ba phi sa dih kane ka um, phi don ka jingpang, ka jingpang sner, ka jingsuh, ka jingthar. Phi don ka jingpang ha ka met, ka jakhñiang baroh, phi sa tah da kane ka umphniang. Apply da ka umphniang, ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kan don ka jingtreikam ba, kan don ka jingpynkhiah, kan don ka jingleh kam ba. Blei jong ngi long Blei ki kam ba. Blei jong ngi, Jisu Khrist, u pynkylla um, pynkylla waiñ ïa ka um, kumba ong. Ka um ka bym don ei ei. U shim bad u duwai, u kyrkhu ïa ka um bad ka kylla ka waiñ kaba thiang na kiba thiang tam, kaba bha na kiba bha tam. Nga kwah ban ong ïa kane ka por, kata ka um kaba phi buh hangto, ïohi phi, phi ïohi, phi peit ka tang kum ka um, hynrei ngan ong ïa phi, hadien ka jingduwai kam dei shuh, ka long ka bor ka jong U Jisu. Ka long ka bor kaban leh ei ei na U Trai Jisu. Bad kata ka umphniang ruh ka long ka bor kaba U Trai un leh ei ei. Nga kwah ba ngin ïa duwai kane ka por, hangno hangno ba phi don. Ngan duwai ma kane ka um, ba kane ka umphniang, ka kyrteng ka jong U Jisu, Blei un trei. Bad phi sa dih kylan ïa kane ka umphniang ha ki khun jong phi kiba don ka jingpang shit, ka jingpang, ka jingsuh, jingthar, kano kano ka kynja jingpang ha ka met, leh da ka jingngeit. Phin sa ai ka burom sha U Trai bad sa ïathuh lem ïa ngi, bad nga dang ngeit 100 na ka 100 U Blei sa leh ei ei. Blei u sa leh ei ei ïa phi bad ka jingim ka jong phi. To ngin ïa duwai lang kane ka por. Trai Jisu, nga wan sha me Blei bakor da ka jingngeit, da ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Kine ki khun jong me ko Trai ki buh ïa ka um Blei bakor, ka klat Blei bakor, Trai, bitol ka jong ki. Pa ba i Trai, ba kane ka umphniang ko Trai ka bul ka pela ka jong ki Blei jong Trai. Namar ba ki ngeit ha me Blei ba don bor kane ka por kaba mynta. Nga da duwai noh, nga da pynkyntang noh ïa kane ka um, ka kyrteng ka jong U Blei Kpa, Blei Khun, Blei Mynsiem Bakhuid, ka long ba la pynkynthang noh kane ka um, A Blei bakordor. Ka long ka bor ban dih ban pynkhuid, A Blei bakordor Trai. Ka long ka bor ban pynkhiah ki mirbah tor khlai baroh. Trai da kane ka um, A Blei, kiba don ki maw ba don ki cyst, A Blei, kin da um lut, A Blei. Ha kaba kin dih kane ka um ba la pynkyntang da ka kyrteng ka jong U Jisu. Pa ba ïeit jong ko Trai, kaba me la leh ko Trai Jisu ka Kana Galilea ko Trai, ka um ka bym don dor ei ei ko Trai. Hynrei me la pynkylla sha ka waiñ kaba thiang, kaba don bor, kaba kordor. Trai, kane ka por, A Blei, nga da pynkyntang kane ka um ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Bad kumjuh ïa kane ka um phniang ruh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, ha ka kyrteng ka jong U Blei Kpa. Blei Khuid, me Mynsiem Bakhuid, la pynkyntang ruh kumjuh ïa kane ka um phniang, A Blei bakor. Ha kaba ka ïoh ban kyllan, A Blei, na kano kano ko Trai Jisu bakor, ka jingpang, ka jingsuk, ka jingthar, ka jingjrem, ka jingpang, ka jingshit met baroh ko Trai, ka don ka bor jong ka jingpynkhiah, A Blei. Ko Trai Jisu, kane ka um phniang bad kane ka um ka la long ba la kyntang, ka la long ka bor, A Blei jong ko Trai. Pa ba ïeit jong ko Trai, nga ngeit, A Blei. O Jisu bakor Trai, nga ngeit, A Blei jong ko Trai. Ha kane ka por nga duwai da ka jingngeit, da ka jingngeit. Nga ngeit, A Blei ko Pa, kane ka um phniang, kane ka um kaba ki don kine ki khun jong U Blei ha kane ka por, ka la long ka bor, ka la long ka bor, ka la long ka bor, ka la long ka bor ban dih, A Blei, ba ka long ka bor ban kyllan, A Blei jong ko Trai. Na kano kano ka jingpang, A Blei bakor, ba kin kyllan, A Blei, ba kin ïohi ba ka kti jong me ko Trai ka don hangne ba la pynsleh noh da ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasaret, A Blei. Nga ainguh ïa me Jisu, me long U Blei ki kamah, me long U Blei ka jingpynkhiah. Thank you Jesus, A Blei, ainguh ïa me, me long U Blei ki kamah, A Blei. Trai, me long U Blei ba ïaineh, A Blei jong ko Trai. Nga wan sha me Trai bad nga ainguh ïa me Jisu bakor. Trai, kaba ngi la ïoh ban duwai noh, A Blei, da ka jingngeit ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasaret nga duwai, nga pan bad nga ainguh. Amen. Amen. Trai Jisu un pynkhiah ïa phi. Shim kata ka um, phin sa dih da ka jingngeit ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Bad ruh kumjuh phin sa kyllan ïa kata ka um phniang ha kano kano ka jaka ba phi pang, phi mynsaw, phi shit met, phi baïong khlieh, kano kano ka jingpang ruh ka met jong phi, da ka jingngeit phin ïohi ïa ka kti ka jong U Blei. Blei un kyrkhu ïa ka jingim jong phi iwei pa iwei ki khun ka jong U Blei kane ka por. Ïa ka jingïashim bynta lang bad ngi ha kane ka miet ban ïa duwai. Trai un kyrkhu ïa phi, Trai un ai bor ïa ka jingim ka jong phi. Ïa kane ka por kaba mynta ngin ïoh ban ïa pynkut noh ïa kane ka program jong ka jingduwai ka jong ngi ha kane ka por, ha kane ka miet, ba ngin sa ïakynduh, ngin ïashem pat ha kane ka taïew ban wan ha kajuh ka sngi, ha kajuh ka kynta, kajuh ka por kaba ngin ïoh ban ïashem biang, ban ïa duwai, ban ïa mane U Trai. Te U Blei un kyrkhu, U Blei un ai bor ïa ka jingim jong phi. Nga ngeit ba U Blei un don ryngkat lang bad phi kane ka miet baroh kawei. Nga la duwai ïa phi da ka jingngeit baroh khoit. Ngeit na ka liang ka jong phi, U Blei un pynkhiah, U Blei un pyllait lut ïa ka jingim ka jong phi. Khublei shibun ïa ka jingïaishah jong phi bad ngi na ka por sha ka por. U Blei un kyrkhu, U Blei un ïarap, bad U Blei un ai bor ïa ka jingim ka jong phi. Hangno hangno ba phi don, ïai thrang ïa U Trai, ïai neh bad U Trai Jisu ha ka jingim ka jong phi. Sa shisien kynmaw na mynta lashai sngi Saitjaiñ bad sngi U Blei, namar kane ka jingïaseng ïalap hangtai ha Rambrai. Blei un kyrkhu ïa phi, Blei un ai bor ïa ka jingim ka jong phi. Ngin sa ïakynduh pat ha kine ki sngi, ba sngi ba ngi pynlong ïa ka jingduwai online. Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Amen.